Daka Jing Pelong Yaka Third Professor Barrister Pakem Memorial Sports Meet Araja Arpsan Lani Kalimpung Ilaka Sports Pashisngi Malapalong Daka KSU RISD USDM Unit Haka School Ba USDM Kabla Long Ru Shibenta Ban I Buram Professor Barrister Pakem Halor Kisinyang Kibalakan Tio Yaka Jing Nang Jing Start Kamensiam Jongka Jing Italy Kalapau Hapadeng Kipara Samla Khasi Kibapuli da kaba kila shimenta shidraham hakate ke lempungi dekai sports ki samla puli da ki spangut ki samla khasi ki bapuli hakani ka skol ba USDM hari boy kila wan mani shimbenta haki jingile kai prepare nadu ka jing kop tan tanlai mare maupan futsal lembat shibon ki weipat ki jingile kai yakani ke lempungi dekai sports ki samla puli ha USDM lawan ban pli perda ha kapor minstem da usamla Johnny Nongrum Sports and Cultural Secretary ke KSU NKHD bat ha kapor janmi lapan ha perda da ushel kedbak Kharbani Assistant Education Secretary ke KSU Sengkmi kum ukongsan bat usamla Ferdinand ki Kharkamni President KSU NKHD Unit kum usembut kongsan Nagarpati samla one kid ball. Nangtai. Penyadan kejingan teli pedeng para mafi kepedan akan ni ke sekolah ba mafi puli akan ni kajaka ke pemerintah bat kum juru ngecekam ba ka KSU USDM unit hi ka penlong ya akan ni ka sports meet akan ni ka por ban kenmau tumpang ya uwei uakhia jong kajat benreu ke jongi ya ka bola no asnyang cha
kakak syaka jat benriu kasih hibro away bat na kata kadau kila penlong ya kani ka sports meet ha kerteng ka jongu bat ngas ngau ba kani ka jing penlong ka jong ka KSU jong kani ka unit ya kani ka sports meet kan pen kan mau yang ya usenyang uben hey ya ka ba uni wakia jong ka jat benriu ulano senyang sa ka jat benriu ka jongi bat kum juru ban ai men si mingi ki samla khamta mi ki samla puli badan ha kani ka school ba kumba kinongelam kilayalam nanti ngiru ngin haban buat lenti khamtam ya kaba kiriu sampang ni kiriu klau jo gajat beri kilayalam nanti ban ngej kam mana preng jo phi ki baryeng kan ka por menta pinsa longlang lani pinsala ban no senyang kumba kini kiriu klau ki jongi kilano senyang sekajat beri kumba wei na ki jat beri ki jongi kata profesor pakem ulano senyang sekajat beri kasih ba pinang yo ban pentulun ya ka e kepala sedang na kisnem balai hadu kade klemat pementa bat klem na klet ru ya ka jingdon jong kade ka unit hang ne po school ba ka bladon menta om dunai kan rustem ngadap da cikmen ban yang hang ne kumu presiden jong ka district ka jongi ban ngaso kemen ru ba ngayui ya ki samla pule ka ba ngaso ban phai pat ya ka ba ngim chwa house nem aja kat kendai hubunai September yo ban penbi yang ne kawai kasnat trekam kabagi kun sam kena samla pule kasi gijungi kidon na kumbalai pho na support di henry haba ngayo jiktip menta kila ajan syaka jingdap kumbashi ajar parngai scam ki samla pule ki berkam ya jinang jistat lemba ki department ki bangila ban yo hangne kin sawan hiar khamshene bat gajing so shingan hi kalong bakini ki samla khasi ki jungi ki samla puli ki jungi ki don ini snat traikam ibala banyarap na kapor tega so nanap sim thani kapor namar kadai ka jingi kundu alang ka jokpi hendrai ngaso ban shuai we iktin sneng giba idon kam hani kipor kumka district pat kumju hui KSU borokawe ngimi na unit ki prepare Ira ya kalama jok KSU iyeng ban persya ya ka jinge jong ka imlang kasalang jong ka jai menreu ka jiya ki jongi ya ken line permit kiong kibreu bangi protes rem idon kami teki an baniada ka jai menreu ka jongi ya ki namta ka railway kibreu gyong hoit ka ka protes ndre ka survival namta ka jai menreu ka jongi ban ngaso menta kadai ka thamaba ka bangin kam ya ka ka bangin hap perkhak ba namar kane ka pressing jong drugs hapdeng gini ki brothers but sister ki jongi ngaso ka along ka ka ba ima hadu kata don ki ba ngop lemba ka jinglong curiosity jongki don ki ba ngop ha ka peer pressure ka jongki don ki ba ngop tang namata ka jiksu tenat lani ka fun hari nga bu jingkeli ka kata ka jiksu tenat lani ka kata ka fun haba ngikta ayune ujat kensha busneu namar ngani tu yapi lada pidon gumne lang pidon la ka jong tim benamla ba umar we ula mele ke ba phatam lani ban tap gol lani ban jok nono ka tim henre lada ki dei shisha kita ki perlok ki pasisha kidon kam ban uplift yano haka jingfa umde haka jingsniu bat sakawai badong kam kalong habagidon ya kata ka jingnang jingstat kum kisamla pule mapi bat manga ngimde bani iben pat ya kini ki belangop kade ka kamram jongi bangini rap ya ki kade ka kamram ka jongi ban idkit yu kade ka kamram jongi ru ban pelai yu na kini ki kinjri kabate tangini kinten nga kitbok kibriang ya nika unit USTM bat res ba kidang tray kambasyu bat kum ka district bat kum sekmi gidang don bat pino kapor support ai bakani jilakai hoit kadai tang shiski ringi sei haus nem bawan kisadon kum ba hajar la hajar san hajar ki kena samla khasi gijungi bat klem dak let ru ka medical blapli menta kidon ki samla khasi ngi saya dok kenduk lang kala belong shiski lane arts ki lai singine don lang bat phi banai ketika mon ketika diam kubis bon ublei ukut kulai borok